Story telah London Network Daily Post. Menta pelok na wara HP ko kubor. Prime Minister ka Pakistan ukono ka Amerika. Bayolat kileno bandrung Afghanistan bat Pakistan. Tong ini skam. Imran Khan, Prime Minister ka Pakistan ukono ka Amerika. Ya ka jing yolat kileno ha ka jaka jong ka Afghanistan Pakistan. Imran Khan yathu sa CNN ha ka interview ba. Prapo jarngut kinong Pakistan ki yap. Hadin ba ka Pakistan ka penyaso bat ka Amerika. Hakatma halor kileno hausnem arjarway. Imran Khan kamba haka jakaban penkut ya ka kampentrim kileno. Katma halor ki kampentrim. Kalanang ailat penbun sisyu ya kileno. Ngangit bagaday tek kaju ka bajia Afghanistan. Hakapor ba shimti ka Amerika ya ka kamsyakri. Imran Khan wong kini ka jingher thamamit bat thama drone da ki Americans ka United States ka day ban pekbyang ya ka policy jongka. Prime Minister ka Pakistan uyathu siya ka CNN ba kibabon kirupaj ba kiyap ha kajingir thama ka drone da ka Amerika ha Pakistan bat Afghanistan. Shushu Imran Khan wong kinong jang ka United States kile jing tip ba kajingir thama drone la long balat kina bat ki target di kileno kibom gibthai ha kisnong kumno kila pan target tang kileno. Prime Minister ka Pakistan wong day badan ka jingjulor ha kaput bon kibreu kila kalalong leno bat ka rijong kay kendo i kajingir thama. Imran Khan wong kidon gijingar thma khindo ha baro ko gari ngido ya prapo janut kibreu kadaw ba trilang bat ka Amerika. Imran Khan kamba nado ba mi ka Amerika na Afghanistan hiar arsut ki kamleno ah Pakistan. Imran Khan yu nujor ikani ya ka ka basajya ha ka interview jong siya ka CNN. Imran Khan pensbo nakamenta ban ito ya ka sarkar Taliban na Afghanistan. Imran Khan ong ya ka US bat ya kiri sepngi ban ya tray bat ka Taliban. Shushu Imran Khan wong umday banjit halor ka jing itu ka sarkar Afghanistan. Khoble shibun story tala London Network Daily Post.